Blei pi baro. Habang irung haki mani Katolik ngi I bron bon ba ki statue jong ki rew khoj ki Angel ke Maria Joseph bakhoj u Yesu bas de na kedeng pna banalor kita don ru bon tili ki dur frame jong ki rew khoj u Yesu bar kum ta ter. Ada weng no ikini ki statue bar ki dur baro. Hato ki mani Katolik ken Italy tharai. Ki wei pat ki nem Kristen bar ki wei pat ki nem ki Yesu ngolong ngo bhai ngi Katolik bagi lek kumne bar ki ong bagi mani Blei Thaw. Hai kitab Exodus Thaw kumne Pinom Thaw Blei Thaw yelade ne kadur jong ki bedon habneng shalor ne bedon hakendo shapo ne ki bedon hakum hapo kendo Pinom dem ne mane yaki Exodus arpo saw hadosan Hato ki statue bagi dur jong Yesu ke Maria ki rekhoj hakiyeng mane jongi ki de ki Blei Thaw Hato dag babo statue bagi frame hakiyeng mane para kiyeng kisam jongi I pen kheng ngi hukum jong Blei kejubab kedai ki Katolik kim mani setia I ke statue ne ke dur frame jong Yesu ne ke Maria ne ki rekhoj habangi dem kho seo bat ngo eki ni mane tang ye way Blei hakilai person ki breg ba persha e cipton kam ke statue ki klet ba don bol jing Thaw ke Bible ke pensai kedar ba Blei hi hukum ye ki paju panshna ke statue jong ki angel cherubim halor senduk jutang jongu kum keduksa haka Exodus abusan prado arpo la Thaw kumne pin Thawru artili ki cherubim badak sier kilonggo susno haka tido baro ar jong khet isnai ngitip bakinong Israel ki dem ki ngo akmal senduk jutang badon lang ru ki statue jong ki cherubim halor Hato ki mane ya kata senduk jutang bar kita ki cherubim ne ki ngai ba ka senduk jutang ka yen kum ka jingdon lang u Blei bat ki hai kitab jing Thaw kan ma baling kong arhu pra hadu kar kendai us David ula ai Solomon ya ka plan man shinai ka tempel la Thaw kumne ula batai ru ya ka saindur jong u chpang ka kalik siar jong ki cherubim ba piar thamniang bagi baka na lor ya ka senduk jutang utrai ula pensha ya ka ne baro ka jing trai baka dei ban le da ka jing Thaw kat kum ka nuksa ba yo na utrai ka kita ban kong jong kis henreu arpu kendai ko ongru ba ula o shrong ya ka kendro jong ka yeng baro sodong na ka dur cherubim ki deng telai bak sentiu ba pho ha ki kamera bashapo bat bashabar hai kitab Ezekiel sapway khanyo hado arpo hak bai dei ba jishna ka tempel la Thaw kumne ya ki cherubim ki deng telai la o shrong hamadan mereka kendro jong ka kamera baru Hato kalong po baki nong Israel ki lek ban mane bat dem bat ban ngo ha ka tempel ba don lang kini ki dur bagi jing o shrong baro ha ki rikinja ki nong Israel ki knyum yo Moses ti Blei ula pha ta ki sending bat ki po ki pai ba nda Moses ule sai utrai ula ong u kumne Thaw uwe sending bat sden u halor udeng kad ba sha po untang shupet ya u unim kumta Moses ula Thaw ya uwe sirnong ka kitab jengken arkway prado kendai ting yu I ba kita gipsha po ki hapan pet shau ta statue jong sirnong ban yo ek jengkoi kini jing Thaw himu ayu kini jing Thaw pen I ba ya ki statue ne jing o shrong jong ki cherubim ki deng telai bak sentiu la pendon kam akan nem korukom ong tangkum ki decoration halor khet jing snai bak tempel te bagi pej ya tau sirnong ban yo jengkoi kumta ngiu ni pej ni dua ka statue jong Yesu ki Angel ke Maria ki rekhoj ban yo jing arab ong tang ban su decorate ya ki yeng mane jongi nada ki statue kim de ki Blei Thaw balai pat haban dem ban ngo eki la Thaw kumne pinom dem haki ne shakriya ki Exodus arpo san bat Deuteronomy san kendai wala da pila ban pasoto ik perlok jong pi ki badai na koi pat kan nem Kristen ya kada ba balai ni boy ke statue henrei kin sakan Thaw pat ya pi ba balai pat pi dem pingo eki klempet kin so ong ba ni mane ke statue jong Yesu kam tam e lei jong ka Maria ka kami Blei te pila ban pasoto eki kumne bon nangi ngi so tho baklai kene kenten ngo badem bol se ni perkat ba kini ki Thaw bet
tang habangi mane yo Blei om nak mui pat em barok jing ngo jing dem kam Thaw tang habangi mane yo Blei ka Thaw ru habangi burom ni songo ni Blei habangi kerpat bat bangi pet ka dak jo jing sorit ha kitab Joshua nyo henreu la Thaw kumni teo Joshua ula kare la kajan ber dem peluk hakendo hakmat kesenduk utrai hado andala no kasngi Hato ngimut bedong ba Joshua mane yak senduk utrai pergi angel kerubim ki bedon hajrong jongka leng ba jong ki uyo jingmayan jong Blei nama kata mane yo Blei hi kasam his pale ko pra dekor ke ba karwai kumni ngango ngadem sepang tempel jong me Hato David mane yak tempel habo ong kumta mane yo Blei hi ba ka tempel ka yang kum kedak jo ka jingdon jo haka ka jing tho khana chpang balam baru kada na kitab jingkhet ar khot ka Blei phuai ka ong te utrai la pen pe ya khmat balam baru le yo angel jo utrai bo yang halanti bat ka wai lam hakti jo te ula dem ya kle ula dem peluk hakendo Hato balam mane yo angel dah kepada pesurit ila di kemadu angel ka kita benikong jong kisim kelong baar kan pakat kendai la Thaw kumni te ka Bathsheba ka le chaus Solomon ban penya keren nak benta Adonijah mula yeng ban le chau eka udula dem yaka Hato Solomon mane eka kami kumbalong habon dustur jong keleng kiri kango kadem iwai pat kadai sebentar kadustur jo ka imlang salang hari India jungi yong namaste paningo artat kadai kadak jo jing burom jingai Blei ki Japanese ki pen ka jing burom jo ki iwai pat da ka bango pat ongru kinochiwa ne domo arigato ki pamut hello ne Blei ki bere na Thailand ki khot ya ka jingo jo ki why maka don bon jaj kerkom ngu iwai pat kerkum karta kerdan jongki da pendai langi kiti baro ar pada kebangu hak dustur kasih jungiru ngiyaj dadem habangi yaj nak mat jongki bala rangba jongi kum kedak jong jing burom neki ngiongru Blei si hajar ngu nak bentak jing lek bha jongpi te habalum lam kene baro nak kwa pensai pi bangi ki Katolik ki pedun kam ki statue ki dur ki jingdro urosari kumta terter ban penken mau ne recall yang ni sepang kitu ki breu ki baki ne ki statue ki dur ki yeng kumba ka dur tu imei pa ki be bathon ka penken mau ngi ya imei pa ne ki be bathon jungi te ki statue ki dur ki penken mau ngi ya Jesu ni ka Maria ni ke ko habangi pe ki kumba ka statue jong Mahatma Gandhi ka penken mau ngi yo Mahatma Gandhi te ka statue jong Jesu ni ka Maria ni kere khu ka penken mau ngi phang jong ki kumba ngi tipat o statue jong Mahatma Gandhi de shisha Mahatma Gandhi te kum joru ka statue jong Jesu ka Maria ba kere khu kim de shisha Jesu ka Maria ba kere khu habangi dem ban ngo akhmat ka statue jong Jesu kamut bangi mane ya ka statue jong Jesu kumu Blei Henry hak jingmut jongi penwandur bangi mane ya Jesu ba ka Bible ka yatho ngi ngingo ide mahkamah statue ka Maria bangi mane ya ka Henry ni pen ya jing burom ni kerpa ya jing duai lem jong ta kumbangi do ya dur jong ki ba bethon jongi ki bala klat no kum taru ni do ngingo ahmad ka statue jong ka Maria habangi duai ni kerpa makin mau ya ka Hato ngimla ban suka beri khmat makin mau yo Blei bat bandem ban ngoi bani ka badem ahmad kini ki statue ni kidur hor phila tangba dada pingo syakadiang ni syakamon yo Blei ru kidon hi ki ba pingo lah kamera kidon ki ben shuki ki khir ki pliang da hamadan marwai ru don ki mau ki ding ki lom ki them da pidon hai maneru don ki brig ba pidem da pingo syabeneng ru ngi klor ubenai Hato pin opat ngam duai ngam dem yaki ngadem ngamane tang yo Blei ngan kelipat semanga balai pat pi dem pingo yaki ben kisuki neki para bre la pi ong ba pi mane ba dem yo Blei ba pi yo isatia
พี่น้องเบียงงำดนจิงมุดในจิงทมูปันมันนี่บัดเดมยกีฮับังด้วยฮันเรงาเดมปันงาประคัดอยู่เบลยติงองพี่ very good กระดีกระตากระปนกับพี่องบังงำโบจิงมุดในจิงทมูบันมันนี่ยกีตรงนี้เป็นกันมาเวลดีบันโบอีกสตาชูกิดอร์ฟรีมตรงยิสูนิกมาริอานิกเรโคยคำได้สติกจิมันนี่เบลทาวนิมาร์เบลฮีอุลาฮุคุมบันโบนิมาร์กิดอนคำคุมบังเลีte ban ngo ban dem ru kam de satia ka jimani blei yaki ni mar ka ngo ka dem ni pedun kam habor kirukom but ka bakado wala da ka dem ka ngo ik sachu ka seriam thik kumbang mane yaki hendrei ka de ka jingmut ka jing thmu jongi ka bakong san te ada phi ong pat om dun kam ban ngo ban dem tang ka jing duai ha blei labyang ngan ong pa de phi ni dei ki bri ka pen kheng ya ka bala tho ka bible Ani roh Yesus Kristus dalam nama Amin.